Ka Ryngkap Khasi Channel ka wanrah ha phi ïa kine ki jingshisha kiba dei bad ka jaitbynriew Khasi. Ngin ïa sngap katto katne ki bynta kiba dei bad ka jinglong jingman kumno ka jaitbynriew Khasi ka sdang katkum na ka jingbatai jong ki nongthoh bad ki riewstad ka long kumne. Ka jaitbynriew Khasi Pnar kaba la shong la sah da ki spah snem ha kine ki ri lum Khasi Jaiñtia ka hiar pateng na ka thup jaitbynriew Mongolian. Kane ka jaitbynriew ka la don lypa ka nongrim ba skhem ha ka ktien ka thylliej, ka niam ka rukom, ka kheiñ kur kheiñ jait bad kheiñ kha, ka jinglong trai halor ka khyndew ka shyiap, ka synshar ka bishar, ka ïit ka hima ba la buh tyngkai da U Blei Trai Kynrad. Ym don jingïathuhkhana pateng ba ka jaitbynriew Khasi Pnar ka la shah jop thma ha kiwei pat ki jaitbynriew. Haba u phareng u synshar ïa ka ri India, 500 tylli tam ki hima ri thor kiba ki khot ki princely states la pynduh noh, hynrei ha ri Khasi Jaiñtia wat la u phareng u la ïaleh thma ïa u Tirot Sing bad u Kiang Nangbah na ki katto katne ki daw, hynrei um shym la pynduh pyndam ïa ka bor bad ka iktiar ki hima ilaka. U Soso Tham ha ka kot ki sngi bad barim u Hynñiewtrep u kynthoh kumba la kren u Viceroy hi, kiwei pat ki patsha kiba khraw ki la mih bad ki la dam noh na sla pyrthei. Hynrei ki phi phi dang sah haduh mynta. Kane ka jingkren ka mut ba hapoh ka ri India baroh kawei ym don shuh ka jingsynshar tynrai kaba ki khot ka indigenous rule. Kumba long ki Syiemship, Lyngdohship, Wadadarship, Sirdarship bad Doloiship kiba dang neh haduh mynta. Hynrei u phareng u la pynbeit ïa ka rukom synshar bishar jong ki 30 syiem bad ki 12 doloi kumne harum. Kaba nyngkong, 25 tylli ki Khasi State, san tylli ki Sirdarship, lai tylli ki Lyngdohship bad kawei ka Wadadarship. 32 tylli ki British Area kiba dei ki Sirdarship, 12 tylli ki Doloiship kiba ki khot ki non-states. Mynta 19 khlieh nongsynshar, 18 doloi bad ar sirdar. U phareng u la ïathuh nyngkong ïa ki khun ki hajar u Khasi Pnar ne ka Bri u Hynñiewtrep da ka jingsynshar Kossia Hills Political Agency. Ha kane ka map phi lah ban ïohi hangne ïa ka wei kaba bynta kaba don hapdeng kaba ki khot ka Kossia Hills. Ha u snem 1835, political agent ba nyngkong u dei u Colonel Lister uba la shimti ïa ka kam political agent ha 11 tarik u February 1835, bad ka headquarter jong u ka dei ha Sohra. Ïa ki khun ki hajar Hynñiewtrep, ki Dkhar lane ki phareng ki la tip bad ithuh da ka kyrteng Khasia lane Kosaya. Dei na kane ka nongrim ba ïa ka rukom synshar khadar ba nyngkong u phareng u la buh da ka Kossia Hills Political Agency. Kumba ngi ïohi ha kane ka map. Sha ka Kossia and Jaintia Hills District, kiba kdup ïa ka jingsynshar tang ïa ka Jaintia Hills bad ki British Area, British Village, katba ïa ki Khasi States kim hap hapoh ka Kossia bad Jaintia Hills District. Namar ki hap hapoh ka jingsynshar jong u political officer u Major F. A. Rowlatt, u la long u Deputy Commissioner uba nyngkong eh jong ka Kossia and Jaintia Hills District. Haba u Thomas Jones, u missionary ka Welsh Calvinistic Methodist Foreign Missionary Society, u la poi ha Sohra ha ka 18 tarik bnai ba hynriew ha u snem 1841. U la pynïoh ïa ka thoh ka tar Khasi, kumta la pynbeit ba spell ïa ka Kossia sha ka ktien Khasi bad Jaintia sha ka Jaintia. Kane ka French Mission ka la shim ruh ïa ka ktien Sohra, Cherra dialect ba ki ong, kum ka nongrim jong ka thoh ka tar Khasi. Ka por ka la nang ïaid bad ka ktien thoh Khasi ka la nang san. Missionary Reverend Angell Jones uba long, uba shong ha Jowai, ka shnong ba heh tam ha ka Hima Jaintia, u la thaw ïa ka jingrwai Kynmaw Trai ïa ka Ri Khasi. Bad ha u snem 1897, Missionary John Roberts u nongsdang ïa ka thoh ka tar Khasi, kaba ki ong ka Khasi literature, u la thaw ïa ka jingrwai Ri Khasi, Ri Khasi, kaba la shim na ka sur jingrwai National Anthem jong ka ri Wales. Ïa kane ka jingrwai la pyndonkam kum ka jingrwai ïjri ha ka ri Khasi bad Jaintia baroh kawei. Ki paralok kiba sngewtynnat ïa kane ka jingïathuhkhana, sngewbha ban like, ban subscribe ïa kane ka channel, bad phin da sa ïoh biang nangne shakhmat ïa ki jingbatai ba kham bniah ha kaba ïadei bad ka jinglong jingman jong ka ri Khasi bad Jaintia ha ki por kiba mynshuwa, ha ka por ba u phareng u dang sdang ban wan.